Hynniewtrep Achik National Movement kawin kiseng bhalang balami au Snem arja pra hapoh jylla meghalaya haka Nailur Nailur arja hapoh kala rakhe ke jingiaid lynti ki khat tylli ki mawmer Jingshakri ki Paidbah ke Mawkasiang yakni ke jylla ka kerpang la pynlong haka Mawkasiang Mawdiangdiang shlong Hagani kasi urang ba shnong jaga shnong Mawkasiang uba tishar ding khar kongor ulong ukongsan ber ula pli Paidbah ek office day kamba thamai jong kaseng Hagi juga por kam shibenta hakani ke jingiaid lynti ke bakhat Snem kaseng kala pen ko burami ki khot ber ki nongket kam jika seng ki bla shakri met ban mensi me ki emlang kasalang bar ki wajudan benta haki babon ki issue ki bakaseng ke jukrena ka por na ka benta ka daw ba jong ka jai ben riu bar kham tam e ha ka beide ba ka jingiada na ka jingtur po jaka jylla Assam shaw pot usam ka jylla meghalaya Hagi jelang mala penyai du President rangba kaseng uba alam prang kharbani la sakhi langru do rangba shnong ka shnong dingyong uba Franklin Maori uba long ukongsan bendrap ki President but Secretary jong ki district repair ki nongkit kamba khmat jong kaseng bar kiwi ki brasha khat sngo ba Ikan mau bagi mak bengklet kalau dekat jendam ke balik chung sang bor mau pot hang tri po blok 2 mak benta bandiada ya kena siap jong itu watla ni Catholic Snem ke let na ngim don loya hari day tang ke store bering ke shiphem jong shipa jong ke anak keleng bering trap tulai ngilong katne ko mo hari ke jingwan jong kini ki armor loya so golong ke jing I myself show ini kum ko sang bang nang la bantai khamba show ya kali bakai tuleu men la nam yo isu Jinggen mau yakikan hondu Riri hai toin lakari Kynjoh Shabran in me Liu Jingshakri